Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Uwei na ki nongïalam jong ka Hynñiewtrep National Youth Front ne ka HNYF, uba bat kum Disciplinary Secretary, u Tarson Lyngba, u la shah kem ha ki pulit, hynrei ym pat tip shai ïa ka daw jong ka jingshah kem jong u. Haba ïakren bad ka Batesi TV, u President Rangbah jong ka HNYF, u Bah Sadon Blah, u la pynthikna ba ki pulit ki la kem ïa u Bah Tarson Lyngba, hynrei haduh mynta ym pat tip ïa ka daw ka jingshah kem jong u. Bad u la ong ba un leit ïakynduh ïa u SP ban tip ïa ka daw. Hynrei katkum ki khubor kiba la ïoh lum, la ïathuh ba ka daw ka jingshah kem jong u ka dei na ka jingbthei bom kaba la jia ha Them Metor ha ka miet sngi Saitjaiñ ka 9 tarik u Lber 2024.